le si kala mandai ka sin ka baning kong banyo sngo batang ha ka kerta ka badang nyo snem ka Meghalaya klala ban se yu hebret uban mi khmat ya ka jala bat ya ka than chatai lamingi jangkari kom utau model lani urang bhabrio ha ka lempong ya ko ka ba he bha ka blas jang menta ha Thailand uniu hebret udai ublatep kerteng kom Champ Charming Suchiang khun jang kong rihon lang Suchiang bat Prince Chetri kiba shang basa harinja la palang preng shnong kini boro arngot shikmi shikpa kilet ban senran lang yo cham Sha ka lempung ka batip kom ka IAMS International India 2025 ka balas dang nado ka arpo tereng bat kan kutpan ha ka arpsan tereng mentau benai nakalyang ikami jong uni hebrin ubadang le class 3 menta haba pentip shau mopar ulaang ba ucham nadu dang khamred ula peni ya ka sap ka ba kham karpang ba udan kham tam ka jing smart jong u ban pertho bat ak kumbale ki model ha ki TV kumta ilayathu ba hadin ba kilayo I ya ka ni ka jing sotana jong u kumta kilawat kilat kilenti komnu ban pentebet shushu ya u ha ka ni ka liang ha ka jo ka porpan kila pen pauru ya ka jing sngo komen ya baro kitu ki bala kershan ya u nadu ka basdang pa on mi pathai bat hadu kane ka kenti ka ba menta ba ulayo ban let mi ya khon biang ha ka sin ka ba ar da ka ba kentu ki pai ba kin yai beteng bat kershan ya ka jing ya lenti jong khun jong ki I kong rihun ila ong ru ba ka jing yo jong u ban mi khman ha ki lumpung ki ba he kum kini kila dei lupa shibenta ban buram kaba kila ban ra na benta ka jala Meghalaya yai beteng ban yai pet ya ki video jong uni u hebren kaba ngin sa pen ipat ha ka kala kaba bot ban pen I ya ka jing shim benta jong u ha ka ni ka lumpung ha Thailand